Bah Pynïaid skhim MDC seorang kam kusansi ubadiru chairman ka khasil satamo district council hulong balada ka district council kadu no baro kijinglong kerpang kum gajem reu khasi ya kani Bah Pynïaid lakren ha jelang pli ya ka office trikam ka darbar shnong snat right Tynring ha kasi sajan ha kani kasi Bah Pynïaid nolol ka office trikam jong ka darbar shnong snat right Tynring ka balapun yo mangteng ka shipholak na ka exclude area central scheme arjar khandai arjar pho ulalej ban pli ya ka yeng darbar dong ha dong belim wa Tynring pat ka dong nong pedeng Shushu Bah Pynïaid ulai thu bola depan mang tengkaru ya ka yeng roba jong ka dong nong kantai bat kumju ya ka office terkam jong ka senglong commissioner right Tynring mar arlak tengka ki wei ki belasakhi lang ha ka ne ka singi kilong sim khna ka hima krem ha pa pan sing sim ha ka jidon lang usoda ka darbar snong snat right Tynring ki ramba dong ka kong pi kharum no president senglong commissioner right Tynring lempat ki wei Habis bat kenika bentar ke ba kongsan ya ke bangila bani rumlang hanne krui katauba he kalong bagi nyo ban play ya kenika yir trekam lene ka office trekam jong ka doba shnong hanne to Tynring kindet syaban poi syakani bentar na skwa ban penkemau yengilang baro hanne hakabide bat kita kilai tele ki paya ki paskiam ki bala ban pen itu yani kacat benar khase kumungilong menta katawi kalong bangilayo ya kata ka constitutional protection nene kata ka ting itu dakariti sensya chokari India Limba kata ka 6 schedule na ka khnit ka bahndro hapo ka article aspa sa kusao bandan ya kata ka district council hapo kini ke celah chate lamingi kabamut haki celah Meghalaya hacela Mizoram hacela Assam dan Tripura kini ki south le ki celah kidan ya kini ki district council But baru kita district council Port North East kita shikotole. Bala aibol ya ke district council limba ki paragraph ki bakero ke apa ka 6 schedule ba kinla ban tauan nak benta ban penya pensa lene ban pen krambor shushu ban aibol shushu ya ke en ka ba ni kum gacat benro ni chu im Lani cu tre, lani cu kren ni khana. Bat kita kilong hakabide bat kerukon bat kendo bat ship kecimlong trai kecungi ke bekerpang ya nak benta kini ke kendo ke ship ke bengi ida. Nanta kata ke sensyar ke khadar ke belum sensyar tenrai kata ke traditional level of institution ya kabagi yo ya ke darbar hima ni yo ya ke darbar shnong ki belum shibenta ringkat bat ke district council kisim kidang dan menta kisim kidang trekam menta hani po rikhasai ngidan sanpu sautli ki hima bat ki it kita ki ilaka But baru la I board the district council ning baka salat ke bengi ai dapat district council. But kini ki hima kiyo eka board dan ai pat ya kata salat shikishnong kita. Namar takadaw ngaso banong. Banwan banra ini ke kubor ya ke ban ai mensim. Ya kini kinong ram shnong. Ki badan menta. Ki bla tresh tom ya shnong. Bawat nem so diaw. Wan nem so artatin. Namar ya ka cimprekam da chongpe nadu sodar hadu ki ramba dong baro ki komiti dong la penkut por da ka constitution chongri India namar ta da haba kitre da ka authority nena ta ka bor ka bala penkut ya pe inde ben tre da ka cing artatin inde ben ya tre da ka ta ka cing khonyo ka bon tip la setiap la shisngai henry to shim ni ga kam ku ka kam ka we ka ba pe kinong shibenta kinong yada nanta ka ri ba cha kan kabalong shipholang
jingron kam hapo chwa office ke shnong ngam cer ke tensu ka ba fi fila ba ngren I ke e ka ya ke ga chin ai ka ba border tam ni ka ba khrau tam ni ka ba lamba chung ke shnong ka ba lai do ni pa chu yo ya ka office ka ba kun ka ni ka ba ni na ka por se ka por ni ju long ka office ka ba ni ku shuwai ki yin nanta kam ben ka chungo ya ki rigo pan bu ko ni pat kisla ki ben ngren menta la yo ka ni ka office ni sa yo pan bu ya ki rigo ya ka jingtho jingtar chung shnong iba bien ki duler ki pa chung shnong baro ini yo pan bu ha ka ni ka office chung shnong ti ka ni la long ka chung per thu ka ba khae ka jingda sinyang ka chung ku ha ka shnong ka chung ni